Ka kane 125 tylli ki snem bad ruh ka jingkhmih lynti jong Balang ba ka nang ïaid shaphrang ba ki longdien jong ka ruh ki nang bud nuksa ïa kaei kaba ki la ïalam bad ki nang lah ruh ban bud lynti ïa kaei kaba kine ki long ki rangbah ki mynta, ki mynsan ki pastor kiba ïalam ïa ka Balang kin ïoh ïa ka dak ka shin ïa ka ïalynti jong ki kiba shakhmat. Ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei U Khun bad U Blei Mynsiem Bakhuid, da ka bor jong ka Balang Presbyterian Tongseng, nga plie ïa une u mat sa jingkynmaw jong ka jingdap 25 snem jong ka Balang Presbyterian Tongseng. Te ngi kyrmen bad ngi skhem ba une u maw ïa uba la buh da ka Balang u long ka dak ïa ki longdien hadien ba bud ïa ka Balang Presbyterian. Kane thapti parwir. Hynrei lama awa man yong a jingpynim to, lama yong a jingim yong i samen samen ami khon yong a Balang. Iwa lama ha jingim yong i, wa nani chakhmat ïeng yo, wa sakhi yo ya jingjop yong nongpynim yong i u Jisu Khrist. To dei ni ktien ka diak, U Blei kyrkhu ya Balang yong i ha ri Tongseng. Tan pynher ya ne lama.